KSU Mauid Area Unit Hapok ke Jingilang Musamla ai berlang dengan sekretari ke KSU Mauid Area Unit. Kala let ban ai jing tho house im ke hima nongstoin namar ke jing sedang ban karoi ke jing snew hapok ke yo Mauid. Loong ba hadin bagaseng kala yo ya ke jing ujor naki babun balang kaseng kala sngoy hap ban le ai ban khanglat ya ke jing snew hakathan namar hakatai ke yo ki bayat bayeng kilas dang ban sir mensim nomar ba labu satang kinong de bat kinong di kyat kaseng kala ong ba dalele kan ailat ba kayo Mauid kan kala long kum ka ketem jing sneu nakaliang jong usim kula ai ga jing yero ya kaseng kabalayo I bat simkhia ya katai kapang bat ula kularu ba nakaliang ka office jong uro unle ka banon kam kadau hi ka ba penong ni ba minlai ya dulu ya usim din bangi kum kaseng ya layo ya ka jing ujor bai ba musuyo jong kadong ka phai Mauid bala jele pelat kinong di banong di kia pathar ha ka yo Mauid mentah kesing nak kaleng jong keseng nila lek ban bu jing tho sha ka office jong sim mong stoin ban le ai ha ka ba yadai bat kane kamat nang malai nang kano ka jing je ka ba sosi adian habut bat habang nila yo ban yakren bat sim nang kaleng jong sim ro ula ai ka jing kular baun simcha ka ba yadai bat kane kama kum kaseng hi ka baju bai jukmi ka bha kan net jong ka dong thai midat ka jing sangkhya siapa pala ba nilap ni siam ba ka yo Mauid kala long kum ka wai ka jaka ka bat kan kharoi ya ka jing sneu suki pasuki nang ne sakmat te nakaleng jong kaseng ni nyimkwa ba kane ka yo jungi kan kala long ka jaka kaba kan warra ka jing sosi hakaba pen ting pen sir bat kan warra kata ka jing songsngai thantam yaki kenthai yaki khunlung ki khna bat ki khna school ki ba yai lungba bat ki ba lai bawan lungba kane ka yaw ke nalor ba ka yaw kadang rip nyimko pat ba ka jing je ka ba sosi kan sa wan hadin habut khantam kan sawan kajing je ka basusi kum kajing ya breu kajing ya shop breu kajing ya mensau bat kan wara kajing ya susi ha kane ka yo te ha ka bayade bat kane ka benta ni na kane ka seng ngin kwa dalalai ba kayo Mauid kan kelalong kajaka ka ba di ikiat pathar ka bawan ra ya kajing bam chong sup chong singai ha kane ka yo ngin kwa padlong ka ketem jong ka jing sneu